trao kỳ umat jing yai lenti bangaya kendu ki thiệp ba drong bat ki sha bat ha ya jing im reu ki ba pen jen ja ha ba kum ni sha no pa nan pai ya la jing im kat nu nga khuslai dei ha kum ta nga la kum ken ma jing ya len ti jong ki kun Israel na din la be ki non shun shakmat pa ka tu riao la kha om don la ya ki henre ha ka bor u blei du riao ka kat ar liang bat ka len ti la pli atra yarapnya dala dehi ngamla banian hakni ke pertai kathar able yana tukin batu bang ya ka bor hau to bangai nang magajumani ga lang baklan daga bo pada ka dono baro marhang tahi shublei ngawan pai daga jinge jingtngan baun ya ki sok liang ka do nur blamo tu thau thum mai jing suk ru to le badam da jing i jing ismei ya la u khun ken tai no le ukloi ban kdo ukloi ban serpai lada shuglei ni wan ban dua nga don jing su don jing kmen nga don ka jing kermen ha me ana suka mensi wat la jing kiai ban marwei nga la de rai jing im shublei ngan jing shit ker ang jong